Kador Bartlang kabashisngi jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC kalalong hinegasngi. Haka kenta kabaningkong lami shibun ki jingkali ban nakaliang UMDC uba AA Shulai habajuba bi ki jingkali ulaong baka council kam shimla ay kanu ka NOC na kabenta banbu yaki cook factory na do ka shitarek uyayong jong usnam arhajar arfuar hado ka life way tarek urisaw. Kiway pat ki jingkali ki blawanra hakani kasngi kilong halor ka jingtay ka yaw musiang ka jinglum yunyut nalat stadium yaw musiang bat kiway ki mat. Haba ay jubab yakini ki jingkali UCWM ba thombor shiwat ulayathu blayo lum na ka khajna na baro kilyang hado ka lai photrek unai wing jong usnam arhajar arfuar kalong hado sanphu khandai klur hnriu phuwailak saw hajar hnriu phulai tingka katba ka jing pinlut da ka council kalong sanphu khandai klur khat phralak khandai phunriu hajar chispa khalai tingka katnat ka kot ka khya jong ka jala kalalong ka